ba ki khun samla ijri ka jala ki dang ye khun banyo ya ka ILP badru banyada nak jingwan rung kerthep jom ki briu ki banabar jala Henry ki bar jala ki belayo ban bat ha entry point ha ka handle tarik ubanai April arajar arpawai dagi nong trei ha ka te ke chaka dak basana daki epic thau kaseng Khasi Students Union North Khasi Hills District hapo ka jingalam jong samla Ferdinand Kharkamni ubadeu president da ka jinga sendan lang jong ki dekhot kaseng kumu samla Vincent Makri ubadeu assistant finance secretary kaseng na North Khasi Hills District da ka jinga don lang jong ki kuwe de ki dekhot na kane kaseng Henin kasi kata hak arpu pratarik ubenai April arajar arpuwai kalalit banbu sumdon dak ejahar persya ya kita ki barjala ki balasana ya ki epikat tang bani wanrung hapok kene ke jala Meghalaya katkum kita ki kot kisla lalap baki ne ki barjala ki lasana ya ki epikat basusna thok dak bakam hilede baki de ki nong snong jong snong syaken Ribhoi district kabadang hap hapok ka 9 nongpo assembly constituency Kinong ilam kaseng kilalet banbu ejahar hanong po police station bat kum juru hakmat deputy commissioner dari Ribhoi district ikong RM Kurba. Kasni la ya wan kundu edisi beri halor ka epic boda ID jong ki langut ki barjala ba hawa tarik nanti point di security ke beri hantai kila yo kem rew adin bayo kem yaki kila ni ka boda ID joki bat lapni thu ang tu ba kidai kinok snong na po snong second po mdan de hadin ba daliang juga ngi KSU ngi lawat step ba kadine am ka kinok snong na tiga than lai po di khot de na po second tigilayo step ba kindai gile ki khot lane ki nok snong ba kurang tai de hadin kata ski ka ba ski bobot pat ngi la file ki API ba kini ki Sakhi ki ID joki ki biyo tang usundur file hapo ka election branch kepada ko DC office buat niyo hak handle trik ubenai April ya ka RTI baki reply na yang DC ki penpong tu ba kimdon kinunu ko kisla Sakhi gini kepada ki nok suksnong hapo pati kisnong buat haju upor ke belong solengo kalong ba kini ki voter ID ki ba kini ki breu ki wanrung sinis po itla jungi kimdei ki ba shisha dari kedai ki belum fake ki belah susna siapo kiwe pat ki jela tang bonyo bandrung siapo ka jela jungi de hadin kane menta kaski ba milayo ki jing jubab lemba ki RTI bolo ilawan kendu ya di kong lakyang ibade bapet ya election ban sim bentalang jungi ka ba nak election bahkan file ka FR persya ini ki breu bat ya kiwe ru lada don ki ba penukam bakla lada snai ni fake ID buat mentaski layon penduk ya ki in charge po police station buat file kan FR lembau kot bapet ya ketika snong te kepada ka unit jogi KSU buat hang ni ngila ya ailang ini Sakhi berkhot buat kene ka jubab bayo lembau RTI buat ka ba dan kami na liang jogi kaseng sim ya kene ka senjam galong ba ka jingkeli galong kumno kini ki breu ko nabar kira ya ki fake ID kum ka voter ID kum kiwe ki ID badrung sila jungi bat kalong bat bangin monitor kini berkhot nomor kimdan kinono ki Sakhi ki bangila mentip la de kidene M ki voter ID ki belum fake nomor kempadon kinono ka sistem ka ba nakliang jong ka government kan implement kini jaka kamtam hate entry point nomor kumbalong entry point ni syai ba ki bon ki barjala ki buan po Assam kum ki Torres ki hak produce ki documents ki bat kirung pat siapo hadin kata giyo banmi no pat atkum ka jibnang kamu juki henry kini ki rekoman juki ne ki breu ki ba kabulong suspicious namar ki ora ki fake voter ID balong thik ba kinwan sini spot jela jugi ban one tray bela one tray kinu no kam bat haju opor dagi voter ID kila ban lech sakino kinu department la kalong hapo DTO ban apply license la kilong hapo DC office ban apply kum ya ka ration ku bawan lemba ka National Food Security Act dan ni kinlek hapo ka labor department ban apply ka work permit kinlek hapo council ban apply ka labor license bat kumta terter ye kani kalong ka ba mahtam amar ba kampadon kanono department ru kum kamtam hapo kate entry point ba kintip ba kidai ki voter ID ki ba la susna la ni kidai ki balong fake ID te ko shimi ka disenjam ru haju opor ban kuntu ya kinong suksnong kamtam e dekhot kaseng ki baju ya khnra na spor kini ki barjala ki bon nabar ban pektu ya kini ki voter ID ki bomdei ki ba shisha
bat hajuk upor ngaso badong ba kumba PUE hapo jong Ministry of Road Transport kasidon ka apps ka ba pentip yigino no nomor kali uno di utrai bat ngaso ban kuntu sa election commission ru ba kini kimde shu kisin ban kong bla jujia kidon ki ba penukam da ki voter ID keteng jono kisna ki license ki sim card ki ba penukam bakala ban perngem le la ban lute la ne ban thombor ini no kata kalong ka matam bat election commission ka kam hang de ban page kalong ba ka apps ka bagi disna ba kini ki he ki baterai namata kene ka jela ka jugi ka kham tam po border kamu po entry point kindon ya ka bat kinyo man penukam man scan betip ba kidai ki ba shisha ne kidai ki ba bakla lade ki ba susna bakla lade ki fake ID gila ikundu ya i badam lakiang nomor ba imdan idc gila syem ya kawi kesenjam hadin bangi yo ban penmi lembah lat patai kubor hadin ba kiwi gelat patai kubor ki penmi ya kajing don jing bom don noi kai haki school hapo ka tan bigoi gitu ni gila ikundu ki banai ki belalet ba gila persmo i lembah kajing ya keren jongi andai haju upor ni so ba ngim padap nomor ba ke bangi wa bande ya kanono kam ni ko hi ban pendap sundan bat kanlong ru ka benta ka ba ka jela bat ki kun samla ki jungi ki hep ki bar jungi ken yo ga jimuntoi andai hagane ka menta ka phang kalong bangi ais non daga jing tho ka memorandum bat haju por ka banle da ka inquiry na liang jong EDC ha baro kini ki school ki bapau ki bar khasan tali ki school bat kumjuru ki don sa ki wi ki school ka ba la menta la asnem ye kim don noi kai bat la shuong bai nak school bakin sudan bai hayeng bat ngimtip la benlong ru ba shu la shupan pas ki no snem po snem klem yo kanono ji kai bat iso ban ong ban liang kaseng yap sim ya ka senjam ka batenge ba halor kane mar kalong kum ka jing pundu jing mentoi ya kini kena school ki badan hok ban yo bat kum ka artikel ka ba ka kum ka right of education arja khandai ba snem na du ndriu hadu ka south snem kidi ban yo hok ya ka jing pule klem kanono jing siu bat ka taru ya ka artikel arpue a kabade jong ka constitution of India tenga soba nagliang jong EDC ba ila simkhia ru ikane bat nginget bangin sayo jingtip bat kum ga jingtho ka ba ai SDC bangin yo lamba ga jingtho ba lale ki kalat ka ba ya kini ki school ban khang no sundan ban wat inquiry la da kalong ru ba nagliang jong ka school ka ba ya ka department education ba ka don em ka jing siu syak itu kinohikai claim na penlong ya kanon ka school bat kalong kai ka ba sniwe lada kalong kumta kiwi pat school ki bodo syathai nong kendong ka bang ngimtip la menlong kata ka practice ka layat la bun snem kata di bodong kam ba nagliang jungi kaseng i shim ya ka kabu ba petip SDC mtaski lembaga di jingtho ba inshim kia ya na kam